Ka Civil Hospital Nongpoh kaba don ha ka District Ri Bhoi ka la ïoh ïa ka jingkynnoh ba ka la don ka jinghiran na kawei ka sngi sha kawei pat ha ka jingai jingsumar, khamtam ka jingtlot jong ki bor kiba dei khmih ban pynthikna ban ai jingshakri kaba biang ïa ki nongpang. Ïa kane la pynpaw da i Kong Bindas Syiem, i nongshong shnong ka thaiñ Umden. Lah ban kdew ba i Kong Bindas Syiem hadien ba i la pynsangeh ïa ka jingïakhih da kaba shong shah thngan khlem buh por ha ka nongbah Shillong ha kine ki sngi ba la leit, hadien ba i la wan phai sha la ïing i la kem pang noh shiteng lynti ha Umsning bad la pynkit noh sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh jingsumar. Namar ka jingtlot ha ka bor met jong i, hynrei kum ka nongpang i la mad pynban ïa ka jingbym shim khia jong ki bor pynïaid ka Civil Hospital Nongpoh. Haba kren ïa ki nongthoh khubor, i Kong Bindas Syiem i la ïathuh ba mar ïa poi ha Civil Hospital Nongpoh i la khie tlot bha ha ka bor met bad ha ka por shiteng miet i la donkam kyrkieh ïa ki nurse ne ki doktor namar bym ïaid bha ka drip. Bad i nongap jong i ruh i la leit khot ïa ki nurse kiba don ha ka duty, hynrei kim shym la leh satia ïa la ka kam bad kim shym la plie ka jingkhang bad ki khlem wan satia ban peit ïa i wat la i la khie tlot bha. Hynrei ki nurse ki la wan khmih ïa i haduh ka por 6 shiteng eiei mynstep. I Kong Bindas Syiem i la ïathuh ruh ba ym tang ma i ba la mad ïa kane ka jingbym shim khia ki bor ka Civil Hospital Nongpoh, hynrei don ruh sa kawei ka longkmie, i Kong Evangeline Marbaniang na Kyrdem Kulai, iba kham shitom jur bha, iba la donkam bha ïa ki doktor bad ki nurse ha ka por shiteng miet. Bad wat la ki la phah khot ki nurse ban wan peit ïa i, hynrei ym don satia ba wan khmih ne wan ai dawai ïa i tad haduh ka por mynstep. La kyrpad ïa ki bor kiba dei khmih ban shim ïa ki lad kiba tyngeh ïa kito kiba don ha ka kamram bad ki bym shim khia pat ïa la ka kamram ban pynthikna ba ki nongpang kin ïoh ïa ka jingsumar kaba dei. Ine i longkmie i la pynpaw ruh ba ki jingsumar ha kane ka hospital kam long satia kaba ai jinghun ïa ki nongpang, namar ba ki doktor ne ki nurse kim shim khia ïa la ka kamram kaba dei ban pyndep. I la bynrap ruh ba ki nongtrei jong ka hospital haba ki ïoh tulop thik thik, kumta ki dei ban shim khia ïa la ka kamram, lym kumta kumno ki nongpang kin ïoh ïa ka jingsumar kaba hok. I la bynrap ruh ba in leit phah sumar noh shawei pat ka hospital, kata ha ka Bethany Hospital, namar im hun ne sngew ïahap ka jingleh jong ki bor ka Civil Hospital Nongpoh. Doktor ïoh kynta tang ban examine ïa ki nongshitom ruh ym nud te, ban tang ban ktah ïa ka kpoh ban examine. Hato ïahap se ban shu ai tang dawai khlem da examine ïa ka briew? Phi sngew dei ïa kata? Haba examine ong ka shitom kumno, ka long kumno kata ka nongshitom. Khlem examine, shu ai beit tang dawai. Tip ïoh kato ka dawai ïoh kam ïahap bad ka met jong nga ruh. Tip ïoh ban mih noh nangne. Ngan mih noh, ngan leit noh sha Bethany ba ngam sngew ïoh jingkoit re. Kata ka pynhiar ruh khlem ban bad ka pri mynta leit. Jingkynther, jingshit ruh nga don. Te phi dei na ei phi ko? Nga dei na Kyrdem Kulai. Ngi wan peit mynmiet re. Ngi wan peit re. Ngi wan peit re. Ki la pyntip ïa ki? La leit khot, la leit wad, ngim lap re, long ki ïoh thiah. Oh. Namar ba ka drip kam ïaid ïa nga. Te nga ong khie leit khot ma ïa sister namar ba nga ba nga tlot palat, te nga kwah ong ba ka drip kan ïaid ïa nga. Te leit khot ka khun nga, kim ïohsngew re. Kim ïohsngew re ba ka khun. Te ki wan ka mynstep. Ki wan haduh 12 baje, 6, 6 shiteng ne kumta. Ba ki la wan hangne nga kylli nga ong, balei phim wan baroh shi miet ha ei phi ïa jia? Te ki ong phim wan khot. Te nga ïohi itei ba plie i shitom jur bha itei, itei thiah shitei ruh. Baroh shi miet. Te nga ruh ha ka ki sngewthuh hi ba nga dang tlot, ha ïing ruh ngam pynpoi direct, mynnin nga shu wan natei. Naduh Lumsneng ngam tip briew shuh ba nga la ïoh, nga la suh pynïar, suh pynïar. Te nga da lade ngam lah ban ïarap. Ïa lade ruh nga shitom, nga pynïar ruh shi miet. Te kumne, kum kine ki ngam sngew tynnat ba kin long kumne. Nga la ong ïa sister ba phi ïa shon ki kumne. Kaei ba, balei ba phi ïa wan thiah hangne? Ba phin don jingkitkhlieh ïa ngi ki paidbah ba pang mo. Tang nga kren ka nga ong ïa sister. Nga kwah ban ong ïa ki bor jong kane ka health department jong kane ka civil hospital ba kin dei ban pynbiang ïa ki nurse ki doktor ha ka khamtam dei ha ka por mynmiet. Namar ha ka por mynmiet nga ïohi barabor haba nga wan thiah hangne ruh long kham da ñiar ba kin wan mynmiet shiteng miet. Te ki don kine kiba pang jur kum mynne miet nga da lad ïa da lade. Te nga kyrpad kein ïa ki bor kiba halor ba kin da hukum ïa ki staff jong ki hangne hapoh hospital ba kin sngewbha ban wan peit ha man la ki kamra ïa ki nongpang. Ym dei ban wan thiah hapoh hospital, ki dei ban wan peit ïa ki nongpang ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta kiba pang kiba shitom.